Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Karibhoy Tourism and Environmental Development Forum haka arpu santrik ubnai kala lingkot arajar arpu kala shem ya karai ban pensange ashwa ya karensan ya kop thai bhabreu ya kabala tip kum ka Miss Ribhoy Tourism arajar arpu kabala thmu ban penlong haka arpu pratrik namar ka jingwan len shop biang jong ka khlam jingpang COVID-19 haka jilla bat ka jingnang porstet jong ka ni ka khlam kat banang mi kisngi. Haka jingnya keren berkilat pathai khubor ucaman jong ke forum ubak pelilat tiuso ulaong bakaseng kapan ma bhalor ka jing bamla ban penlong ye kini kerensan ye kop bat pentip ru baya katarik ke bathmai an sapen benapat kam hadin. Idon hangni ban penpena namta ka nakaleng juga Ribhoy Tourism and Environmental Development Forum habedi bat ka jing penlong ke jungi ye kini Miss Ribhoy Tourism arajar arpuar. Haji sisa nakalian ka forum gilamot ban pelong be ka santarik jo bulan Februari. Nakataw ka jimbam long jo kani ka perthai ka jingwan jo kani ka jingpang COVID Omicron kepala pelong yangi bangi haban persange no sipor ya kani ka program ban pelong ya ka jingya ko. Thai babril jong ka tourism jong po ka district ka jungi. Kumta nakalian ka jungi ngi pensengau buat penpaus pergi paipa bagi postpone sua mentasi por ia kini ke program bangin up sua hadu bahkan dah bahaka perthai andre ia kini ke program gin habi ban pelong da ka lada ka perthai ka labha lada ka jingpang ane ka lasya yangi bangin pelong pembangi jiwa ban pelong kini ki benai ke peladep nama katang i kerpat i pergi paipa opinum soi pin ya ai ka jingkersian lem yangi kenang ba ka program ka bangin pelong kanong kaba yai be hadin habur aku juga kapor manta kasngi kadai kasngi kaba nakaliang jong ka ri ka jongi hapo kari India ngi celebrate ya ka National Tourism Day jong udah usnem bo manta ka baju ha be mana usnem belum manta kasngi ka santre ku Januari arjar ku dan nakaliang jong ka Ribhoy Tourism and Environmental Development Forum ngi ai khublei ya ki paiba nong song ki berdana pok district pok jela pok India ya ka National Tourism Day kabalong ka basuk ka kemen pi hoi la dangim sim lala ban ploy ke program hare yes nok tilang bat ka sarkar India ban penpau ba ngidon ka jingthmu ka ba khrau ka ban kentiu ya ki kam jong kai pathai ki badon hapo ka district jungi ba pok India sisa nakaliang jong ka forum ngilade ban penia ya kini ki thai babre ki jungi bangilale ya audition kumba pila yui bat om ta ngila perlong ya kini ki grooming namta jongki ban hikai ya ki bat manta gidang don ki bangidang dei ban hikai ya ki bat ngidang don in process ya kata bat ngilai ki instruction ya ki bat ke jing ya ilti ke jungi kala jan poi sa ba bala perlong refuse kawan oleh ka khlam re ngi kerben ba kani ka kam ka rong ka job hadin ba ka pathai kala wan ka jingso